Batisi TV. Lone Rashapi daga Frank Motors. Kajaka dekali ga bathamai jong Tata Motors. Halat ko ni Shnong. Ringkat baga net foodish. Ordar mapi ninwan ramani hakir dobiyeng jongpi. Ngut ki Shipara ya ki balatip kerteng kumu hybrid walam biang karmendai ubala khandai snem karta u hybrid banlum lang karmendai ubala henreus nem karta bat I hybrid ribhalin karmendai ibala saus nem karta kila do e yala ka jong ka jing im ha ka jing tua ka khando ka bala jia ha ka por shipau baji minstep ha ka Shnong Nongspung Laitlarem ka bahab hapo ka mau plang community and rural development Block East Khasi Hills District nakajing jor sabapalat jong uslam hakasngi palai ka khat henreu terek ubna jeleu arhajar arpuar kini ki Ngut Shipara ki deki khon jong ka kong kes fuldar kharmandai kabala laipo henreus nem karata bad uba next tan lang jerwa ubala laipo henreus nem karata ki bala Mynsaw hagani ka jingjia saki way pat ki Shipara ki bala Mynsaw ki kentop ya u hybrid bantai lang kharmandai ubala khat ars nem karta I hybrid daphilari kharmandai ibala pras nem karta mat iwai khulung ibadang shisnem henreu benai ya ibala tip kerteng kum iyapi manbha kharmandai hakabaya day bat kani ka jingjia u menteri rangba jong ka jella u konrad kongkel sangma ula penbena ban ai jing yarap saulak tingka shakiba hayeng hasem jong kini ki bala khlat no